megalayapost.news. Kathem Bayar Cluster Level Federation Women's SHG Multipurpose Cooperative Society Limited Haringkat kejingetre lang berka District Legal Service Authority Ribhoi kelap pelong ya kejingya paiba berka program pensung thu mentakasengi halor kejing shongkha khna kejing di drugs bar ki kam thambor homsning kane kejingya rally kebelas dang namadan umsning propobi bala ishi mentalang degi kinthei bar ki samla nagathan umsning hagate ke program la pensung thu paiba halor ki ain ba prepare kumka Prohibition of Child Marriage Act Arjan Rio banjada ya ki khna kinthei ki badangret ka kerta na kejing shongkha khna bar kejing ma ki baidei barka kejing nang jor jong ka khai brio khamtam ki khna banjalam shi ki kam dimet bat kejing kta ki basniu jong kejing di drugs da ka bahi kai ya ki nang shimenta shpang ki lat jingada bat ki lat dikasan ki ba ki la banyo kejing thmu jong kejing lang kolong ban pin ko bor ki paiba da kejing nang start bat ki lat klenti banjale persha ya ki ni kejing e ki bajor hakim nang salang ha ki ni kejing lang lawan ban shimenta ru do ba w kharwan lang BPM jong ka umsning sin RD block u I marak ubari officer in charge ka umsning police station ba Rocky Kala chairman ka umsning town Darbar ka kong Assembly bat ka kong Q Maufnyang ki blawan ban mikmat na ka DLSA Sepang kajing persat waya kene kajing di lani kene kajing kerni kajing penankam ya kini ki jing di penbuat kamtam kepada lengba jung liu drugs di kumjuru haga bede ba kajing nankam lani kata kajing ayale persat ban khanglat ya kita kajing ya asongkha ke badang red Jakarta ke bampat dai ke port di bat haga jung poru kedai kita ka program lani kita ka lari ke jopi ke bapiyo ban pensai sepang kene ka ba kajing syawan bain kalau long haki long yeng long sem nak long haki liang jung paro haki bantang ngim kampel ada ngim ong bagi dai tangki ketai riwala nak lewat la kadairu nak liang jung serang khamtam ba kendu haki yeng kesem lani haka imlang kesalang bagi stong ki thau dikanai kadai ke wei ka program ke bana ka liang ka jung pi kum ka tumai bayar Cluster Level Federation apa ka di omsting filap pelong ya ka di program ba nginang community ba kai ka bangila ra ya ka khubor lengba ka di ka rally lengba ka awareness ka bangin sayo ek ni percaya ka bakhamha shu lengba ki nongkren ki bahadien ngit kan long kajing ikai bat kan long kajing stang kumno banora ya ka jingkala ya ka jing baha po ka imlang ka salang de na kaleng ka jongan na kaleng jong ka office jong video ngi ai ka jing ka kitbok ki ruang ya ka CLF ka jong pi ba pinangya chikwan rengkat ka jing trilang bat ka sengkentei jong ka umsing tahun Darbar ka ba pilala banya ai lang FT kaman ketiga jong pi rengkat ka jing ka kersan nak kalian juga department di bawah di bangila bani trilang kakabedi banwan ra ekajing pa ko ke emang salang of children kajing salang pat yaki khna barbuat is no baki long ki khna ikloi bha ban pen bi yaki mentang gidon publisi ki kimi ki pa ki baduk ki bajenjar ki bamla ban besar lani pen he pesan ye ki jong ki kun la don menu bawan ban ong yaki ba kadon kejaka hakaba ini ki kena kila ban le school bat kila ru ban trei ha kejuk ko kenang ba kila ban yo ada kamai keji ke babiang andrei ki kini ki pa da kejing bom snow tu ni kejing bom snow ai ni kejing snow ban kila ban pinbit pinbiang le ikun jongki bat kila ru ban pendap ya kejing kam jongki yeng ke sem jongki ki pa ye la ki jongki kun ban le kita ki jaka repair ban ai ya kita ki kun jongki kita ki beriu di mentah pada kini ki trafficker lada kila yo ya kita ki kena ki dia ayu pada kini pada ki trafficker pada kita ki nong shalan ya ki beriu lada kila yo ya kita ki kena kelam ya ki jaka ba kin khayi ya kemet jongki ki pelong ki ai no kita ki jaka ha ka ba ki don la ka jong ka association jongki ni ki beriu ba kindino kita ki jaka hagata ka jaka sisien ba kila shadi kita ki jaka kini ki beriu kila bende kat bamon ya kita ki kena da ka ba ki penengkam ya ki ba kin long kita ki nong demand kila ru ban ayaki le sila da kim long hagata kam long ya kita ki kena ban penengkam hagata ka ban di metro la ai no iki ba kin long la di no pateng ki wei pat ba kin long kum kita ki merau ban trei ha ki wei pat ki jaka ba pher nanta kila ru ban shalan ya kini ki kena
Shaki wei pat ki jaka ha ka ba ki la ban extract la di ban say no yaki jing don yaki dot met yaki dekat met jong kita ki kena desi don manu ba system kuan ba rispa ne na ki yeng ki ba rispa ki don kam ki organs kum ki ki kidney kum ki khlai na ta ki wei pat ki banta jong ka dekat met ha ka ba ki la ban replace mo ban ya ban bu ki wei pat ki dekat met kila ban shalan kita ban yo ban say no ya kita ki dekat met na uta ki kena ban penan kampat ha kita ki kun jongki ki ba dan ha kita ke jing pang jing system kila ro ban lada kita ki kena lada la dep ban say kunta kim long kam shu ban pentre kam ha ki wei pat ki benta kila ban bu no ya ki pat si jaka bakin krong kin shong ha ki si jaka Chile gua men step akin wan shaw no ada miet pen krong yaki ban pelong ke jing kamai pisa na ke benta jon kita ki company ane kilong pun ki company berit betul ane ki group jon ki ban pinyo pisa na ke benta jon ki shong kha khana but kini ka ai ke jingya rap ka ai ke jingya daru ya gitu ki lanat itu ki khana ki ba shenjin jar mo itu ki khana ki ba sha pen bor ban shong kha jubor kini ka la juja ha ki be ki benta jongka ni ka ri India tinang takat kun kini ka karta ban shong kha na ka benta o khana shinrang ka dei at noisnam but na ka benta ka khana kan thei ka dei khatras nam shujrong di kino ki khana ka be poi kha dunai kini kisnam balabo kat kum kini ka kalong ka babi bat la ban kan shtong kat kum ki kendon jong kini ka ting mo kum ki kimi ki khapang atharai ki bom tip ki pen shong kurim no ki khul ki badang rit dan pereng ki kimi khapa ki betip ki tip bakalong ka babi tang ba ki khain ba tang ba ki la ya suk alyang mamla ni tang ba la ya hun baro alyang kur ki pen shong jubor ki kunendre wat nang sutu baklang ba kat kum kani ka kalong ka ba bi bat kum bang la ya ban meni la ban pen shtong kat kum ki kendon jong kani ka ti ka UNICF mo ka United Nation Children Fund kani kadika kan huan ka pet ka khami ka ha ka mi jong ki khna kini ka ong ba ka jing shong kha jong ki khna ki badang red ka long ka ka ba ta ya ka ba ka pen kenya ka hok long briu man briu ti ka jing shong kha khna hakirta ki bompat dei por ka long ka ka ba ban ya le ban ya khun ban penduna na mar ka la rung ha ki thiet jong ka ta ka riti ka dostur dan ki benta jong ka ri India ki pen shong kurum no ki khun ki badang red na ma ki khen ba ka di ka rukom ka dostur ka jong ki tang banya liya ban penduna pat kalong ka ba tikat kum ka census ka ba 8,000 iwei ka la pau shai ba hadu iwei 0.1 million ki kun ki badang hapo khatsan snem ki la ya poi kha but kani ka wan ra no ka jingdu nong ye ki kun ki khna di jongi no ki la du no ya ka lat ban puli ki la du no ya ka por ya le kai kila du no e ka jingi jogi kmi khpa na ma kila don la ka jongka yeng ka sem kila du no ya ka por khna ba pura ka jongki nang ta ka sawan pat ka jing armet jongka khna kan thei ka jing kun ka jongka ti ting de na ka ni ka daw ba ka jing armet jongka kan thei ka khta pat ya ka pat ki khia ka jongka na ma dan ki por ba ka la ban pun i khulung i bam pat yang banai la ni ita i khulung ba ka pun i de i badan ka jing stom ha ka met but kani kadika ka ba kta ya ka met jongka kan thei but ha ba khadu ka wan ru ka jing kendrum kendram haying hasam naman ki khana bro arngot ha ka jing long khana badang red dang dei ka por ban pule hendrei ka la shim no ka jing long rang ba ki lai te no ka long yin ki ha ban bala ti ban yo ka kam ka jam ka ba biang ru kim yo na ma ba ki dang ren ti kani kadika ka ba wan ra no ka jing kulmar haying hasam ka imlang salang ka jongi ya kata ngimla ban len kajing shong kha khna kha kani ka juk ka bamenta ka jur bha nang ta bade kajing kerni jing kun samla hau jing di ben bua jung drops kade bakta ya ka imlang ka salang ka jongi ka bakta omdei ba bayu bom yo i ka ba mapi mat manga dani barok ibadan hang ni yo i ya kita kajing jenjar ki ba kum ka imlang ka salang kum ka yeng ka sem kaya kendu na ka por sa ka por di hangni ngan kan kendiat chapang udrox di kamdei shu ka topik lani kamdei shu kata kamat kaba pimpat ju sngo pilai ju sngo ju yo I bat ju lesi don kilong yem ki badon hangi ki bala shem ru di udrox hi
habang ikren baik udai u dawai mo udai u dawai habang ipet hagi por ki bakam menchua kamduna ki batho farmasi hagi dukan de dawai ki babun higi tho drugstore dene drugsi udai u kenja dawai henrei habang ipendon kam bakla ya ka kapoi sya kata ka kentien ka bangi ong drug abuse ka bangi pendon kam sya pala uput klaim kajing batai jong doktor dan ni klaim kajing batai jong kinong sumar ni pendon kam bakla ya kini kajing di penduan mo hang ni pade ka ba drug sa bangi kmi ka bangi mut ban keran ni katho ba ya u heroin bat ya kini ki tablets ki ba ki kun samla jong i pendon kam bakla ka ba kinyo ya kata pakiong kata ka jinglong bala ban penlong penper lagi wepat larang idi yang ni drugs kakta directly ya kata ka jimut cepat ke jongi kakta ya kamet ke phat ke jongi nang ta kadang iong bahaka abang idi drugs kamdei ke balong baik bang idi drugs akut no kakta hibun ki bentah kalong circle kakta ya kamet ke phat jong nung di kakta ya kajimut jong perkat jong long di kakta ya kayeng kesem na kalong yung sem ayu wan kakta ya baru siyeng sistem balsuki kakta ya ka imlang kasalang abadon nong di drugs apo kasnong kathaw ya kayeng kesem dihapan pikir bha ya jing don jing em jong dihapan pikir bha namal balai kini kibadi drugs kidan kambe yu drugs hakanu kanu karukom lada dai bantu lada dai banuti lada dai ban penyap ya kata rukin thom napang namal balai kamet jongki kadawa kajing dikiat ani kajing kerni hakimi pak kajing di penbuat ka compare kamlong kumbak kerni hau bu na ka bentau tu unong di drugs si sien bala don kam yo drugs kadon kapor ka ba umtik brewshu ulong baik ba kajing mo jong lani jong u lani kanong di drugs kalong baik ba udai ban yo ban satisfied ya kata kajing don kam kamet ke jong mo dia nang takadaw kalak dai ka high time na ka banta jong hi wei kumba pimi benta kum kilong kemi kun samla ki mi renti mo dang duna mar homesting la bun ha ki kena di drugs ndrei hang ni kilong kemi kilong pa ki mi kilang duna ndrei kani ka dei sedang le sing nang ni syahmat ni nang sim susu kilat kilenti ban sim khia ya kani ka kap Meghalaya Post.news